pyrshah ïa ka Sabah Mynshuang. Ki nongkyrshan jong ki Sabah Mynshuang, Sabah Mynshuang, sngewbha kyrshan kat ïa u la i team jong phi, shong shit kane toh ka sngi jong phi. Ki nongkyrshan jong Ritslia la kamjooh, kane toh ka sngi jong phi. Sngewthuh phi toh wa nyngkong toh 50,000, ki wa rem leh toh 30,000. Wa jop la rem leh ka pisa rhiang shuwa. Te shim ïa kane ka sngi toh ka sngi ko kmen ïa phi, kam ka sngi ko wailad ïa ka club ïa ka shnong jong phi, khnang wa na ka lad kane ko ïoh phi, ïoh phi bteng. Ba ka tip ïa i toh ha ki snem, ha ki bnai wa wan, daw em ki tournament wa pher wa pher, khamtam daw em leh ka Super League, ki division wa pher wa pher hapoh Jowai. Kane nga da wai luti ïa phi ha ka dur ïoh luti phi shakhmat. Ka ruh kamte, ïa shong shit, ïa kbai, tang wa iwi tang hi kyrpad. Shuwa sdang ka game, sngewbha kmen kat ïa u la phi, tang wa ham leh khlem akor. Ham kbai khlem akor, ham tim sih, la bakla u referee la man ka u bru hi, la bakla u la ham sngew sih, lane ham ïa shun, ham ïa shoh, hynrei em barabor ki nongpeit ki discipline, ka u man leh ki nongpynlai bad ki player ki u em ha ka discipline. Te kata syndon, khlem da pynslem, u sdang u referee ka bol, bad hadien jong ka, hi por half time, u em ini ka meeting ko tiben, ha kaba ki nongïalam jong ka shnong bad kamjooh leh ki u chief guest, guest of honour, ïoh ïa jingklam ba tbang ki ha pyrdi jong i. Bad ha jingïaid por leh da em ka cha wa da khreh bha ong phi, sngewbha kane shi sngi pat ïa raw um phi, ka um ko bun, ka cha ka dud ko biang, ka dih kat wa ïa phi, ka jingleh ke ko bun, na liang ka mukut ka rakha baroh kat ko em kam phi leh ïa phi ïoh. Te kane toh ka por, khublei shibun, all the best. Em bha kat ba jop leh jong i hi. Khublei shibun.